Kaburum kalit ningkong siya ka sarkar. Haba ka sarkar hi kala pensyai kala ai ling ba kani ka message ba ngilal yo ya ka jela bapura ka jela Meghalaya jong hadien kisan pusau snem. Di kalong ke ka ba ngisngu kendit ba kani ka sarkar MDA tu kalala bahkan lekat kani ka kam kabarat ba hakabasan pusau snem baladep kita ki sarkar kiba lawan katnu kanu tuli kita ki sarkar kiba om shim lala ban solve ya kani ka problem jong ka haidel project jong ka umyam Henry ka sarkar MDA tu jai pajai kayat dakalenti kabajar-jar kabalala banon ra menta ya kani kajing penkuit ya karam ya ka umyam kaba long ka boarding kabarat ba kaba laai yang ikat ni kajing mentoy ha kajela baro kawai bat kumju ya ka asam lakat tasnem hakistan pusau snem tika long ke ka kabadas ngau kendit ha kajing syem kajonga omdan manu-manu kibakran ya kani kamat Henry mentakani ke sarkar kalau ai ke kensan ke kubur bakal dep pen kuit ya kata karam jong ka asam bat mentah ka asam kala bakan ya penbet no yo put usam haka bakan ai jing tip no sya ka sarkar pedeng baka Meghalaya jongi kala dep ben pendep ya kani jing siu bat baka sarkar pedeng kanwan ra no ya kata jing penbet yo put usam haki tu gi khap put kiba judan gitu kijing ya kaja ya kani jakarep hamukro halapangap batha kanduli bat lesi kidan sekwi ki jakaru kibangam datip ha dikani kedai kamat keba ngidei bangintip kilong din kijongi kidi ban long kita kibasyai banwat hik pathik ya kikot kisla kibayade bat kata ka jing yo ka jela ka jongi kumnu la yo ya ka jela ka jongi bat kumnu bangi khlamio aru bangi sami kin ki jing ya kisamla jongi hadu akini kisngi ba omdan ba pensyai ngilabdan kitu kijing dumok ya kini ki tourist taksi ki bawan na keleng ru kadai na ba ngimpat long try ya kani kajala ka jongi na ba hakapor baka sarkar pedeng ka ai ya yangi ya kajala kala dan kajing tho bangila yo ya kajala la jong tangkum nu bangin yo bangin pendan kami ka kitien ka kitli la jong hala ka district la jong nang ta ni yo kumnu bangin te lakam ya kita kiriti ki dustur bat nang ta kumnu bangin te lakam ya ka khandau ka siap kata kamut kat kum ki pata kat kum ki dulir Henry ha ka baya dei bat ki kam ki baya dei bat ka asam pat kat ba empat la ban siu ya kani ka project jong ka asam on nomla ban ya krani ei tika dei tat hadu kani ka khalimat ka ba ka sarkar kala ai jingtip bakala ai bor yang aru ban pensyai syakipat ba bakala dep pen kuit ya karam jong ka umyam ikat nu kalong kajing sarong ya kata kajela jongi bang yo kum kani ka sarkar kabala treasure hem kabalawan ra menta da kata ka project jong ka lumpong deng ha kaba nila yo kata kajela ka bapura ban ngin nang yo shu shibun ki project nang ni syakmat kubule shibun pi baro ki ba yai sangap yai pe ya ki video ki jonga ki banga ju share ya phi hak ki mat ki ba de bat ka sarkar bat ki baya de bat ka jat ben riu bat kinu ki bon ra ya kata ka jiman toy na ka banta ka jong pi kubule shibun